Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka Jingïarap. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Ki Khun jong Menteri Rang Ba'do Barim jong Pakistan u Imran Khan. Kata u Kasim bad u Sulaiman Khan kilapan Jingïarap na u President jong gari Amerika u Donald Trump. Baru nakiri ke pertai bakin yarap lemban pelaj no yo khpa jong ki u Imran Khan u bala syak le sosat hagani ke sarkar ke bamta ke bayalam du Shehbaz Sharif. Ki Khun jong u Imran Khan ki basong basa mentah London gila ong bayau khpa jong ki la set ha ke Phatok ke badum Tliw ke batangga light ru omdon ki doktor ban pek ya ka kot ke kia jong uru omdon ban ya kendu ya kinong ya saj ain ru om syak. Nrei gila ong bawat lau la syak le sosat hado kat niru ukpa jong ki trek ban keren AA bat usu syak baik kat ke baki le namar ba don la don lenti de kumwei pat. Kila kenok baka daw ke jing syak set Phatok ukpa jong ki ke day baik nak kam sain hima sima bat don daw da kumwei pat. Kumta kila ong balada ki nogi ri ki pas ngau ya lade baki bat ya ke riti sensyar pat ba kin ngau ban pelat yo ukpa jong ki nagane ke Dujok ba.